Hadien ba la kut ka jingbuh por jong ka Khasi Student Union Laban Circle, kaba la buh por kumba 15 sngi ïa ki briew kiba shong ba sah ha Maxwelton Estate kaba don ha Rilbong, ba ki dei ban mih noh na katei ka jaka, da kaba ong ba ka dei ka jaka sorkar. Ha ka step jong ka 29 tarik u Rymphang, na ka liang ka KSU Laban Circle ka la hiar syndon sha katei ka jaka ban pynshna da ka sem ïing ban khot shong ïa ki para Khasi kiba shu shong wai ba ki dei ban shong noh hangtei namar ka dei ka jaka sorkar. Ki la ong ruh ba na ka liang ka seng ka la khot la wer ïa baroh ki Khasi ne ki samla Khasi kiba na nongkyndong kiba shu shong wai ha ïing briew ba kin wan sah noh ha Maxwelton Estate, da kaba ong ruh ki briew ba nabar ki la sah. Bad ka seng ka khot sngewbha ruh ïa ki jong la jong ban sah ha katei ka jaka kaba ka seng ka la pynshna. Hynrei hadien kumba katto katne kynta pat mar ïoh jingtip ïa ka jingshna ka KSU, na ka liang ki bor district bad magistrate ki la wan ban tuklar marmar ïa katei ka jingleh jong ka seng ryngkat ka bor ba ki ïoh na kiba halor. Namar ka jingbuhai shnong palat ki mynder ri hangne hapoh Maxwelton Estate. Te na ka liang ka KSU ruh ngi banse ba ngin hap ban wad ki lad ki lynti kumno ban kham pynbun pat shuh shuh ki briew jong ngi. Te kane ka ïing, ïing da ka KSU Laban Circle ka long symbolic, sa shna shuh ki ïing. Bad kumba la kren hi da i Assistant General Secretary KSU, Seng Kmie, ba ngi khot ki para Khasi ba kiba wad jaka sah kin wan shane ba ngin ïarap ban shna ïing ïa ki. Te kumba shu pyni ïa ka dak ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngan plie noh ïa u shabi jong kane ka tala ba KSU Laban Circle. Matabrang! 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 Islam! KSU! Islam! KSU! Islam! KSU! Matabrang! Mynta sngi ka KSU Laban Circle kum ka dak jong ka jingpyrshah ba dei ba ka district administration kaba la sngap jar ïa ka jingdawa jong ka circle. La kane ka issue ngi la bun bun snem ngi la ïaid, ki bun tylli ki dorkhas ngi la phah, ïa ba dei sha ki DC, sha ki ministers, bad baroh haba dei ban kyndang noh ïa kine ki bar jylla kiba sah beaiñ ha kane ka jaka. Hynrei katba nang mih ki sngi ngi i ba ka sorkar ka sngap jar beit, katba nang mih ki sngi ngi i ba kine ki ïing kine kiba dang mih dang kharoi na ka por sha ka por. Te ka seng kam lah shuh ban shu ïai sngap kumne sha kumne, ban shu ailad ïa kine kiwei ki bar jylla kiban shna ïing ïa kine. Te kum ka dak ka jingpyrshah mynta ka sngi ka seng ka la shna da ine iwei i ïing ban ai wai sha ki, ban ai sha ki para Khasi. Kumba ngi tip hi ba kine kiba sah hangne ki sah beaiñ, kim shim siew ïa kano kano bai wai, ki ka lait ki ïoh ei baroh na dong sha dong ki ïoh ei lut baroh. Te ki Khasi jong ngi ruh bun kiba sah wai, ki bun kiba na nongkyndong kiba wan pule shane sha thaiñ, kim don ki jaka sah kiba biang, bad bun kiba duk kiba bym don ki jaka sah. Te na ka liang ka seng kawei ba nyngkong ngi kwah ban ai kyrwoh sha baroh ba kino kino ki khynnah samla pule kiba donkam ïa ki jaka sah, ba ka seng kan pynshna jaka hangne hapoh Maxwelton Estate, bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki nongshong shnong Khasi kiba kwah ban ri jingri ei kumba ngi peit hangne, namar ba kiwei kiwei ki lah ban ri, te balei ngi ngim lah ban ri? Te ki don kum kine, kum kita ki briew kumno, sngewbha ba kin wan sha ka office jong ka seng ka jong ngi, ngi kum ka seng ngin ïaleh katba lah ban pynshna ïa ka ïing bad kano kano ba ka donkam, bad kumjuh ruh ngi kaba ar ka shu long ba kumjuh ruh ngi dawa ba ka district administration da kam shim, da kam leh ei ïa kane nangne shakhmat ba man u taïew man u bnai ngin nang pynïaid pynshna beit ïa ki ïing Khasi, bad ngin pyni ba da la kiwei ki lah ban sah beaiñ hangne, ngi ruh ngi hap long beaiñ ba ngin sah ha kane ka jaka jong ka sorkar. Kane ka issue kam ngi i ba na ka liang jong ki ministers ki la pynmih ba ki ong ba ka don hapoh ka dang don ka dang ïaid ka court case. Hynrei kam shym mut ba tang ba ka ïaid ka don kata ka court case ba kin shu ai daw beit tang ba ka dang don kata ka court case, ba hynrei ba kin ym peit pat mano ba wan mano ba sah. Kaba ar ka long ba kane ka jaka kam dei shuh ka jaka kaba long shngaiñ. Ngi i ba na ka por sha ka por ki kam awria, ki kam khaii drugs, ki kam bad kiwei kiwei kiba jur na ka por sha ka por. Haduh ka long ka jingma ïa ki nongshong shnong hangne baroh kawei. Te kum ka dak ka mynta ngi shna kane ka ïing, ngi hi ngin, namar ba ngi na ka bor pulit ngin lah ban peit ban pahara na ka por sha ka por ba ngi hi ngi hap pahara namar ka shongsuk shongsaiñ jong ka shnong ka thaw. Bad khatduh khatwai sa shisien ngan ïai ban biang ba kum ka seng ngi ju peit ïa ka mariang. Bad kumba ngi i mynta ka sorkar na ka pynlut da ki phew phew klur namar kine ki water rejuvenation project ban pynkhuid ïa ka wah. Hynrei kan myntoi ïa u ban shu pynlut pisa da ki klur klur. Hynrei ïa kine ki briew ba pynjaboh, kiba bret beit ïa ki jaboh shapoh ka wah, ïa ki pat phim lah ban khang. Ïa ki pat ki shu sngap jar. Te da ba shu pynkhuid ïa kine kiba shu kren hapoh assembly ban shu sanction ki project ban pynkhuid ïa ki wah, hynrei phim lah ban khang bad ïa kiba pynjaboh pat ka long lehnoh ei. Te sa shisien nga dawa, na ka liang ka seng ngi dawa ba da ka sorkar kam leh ei, ka ini dei sienjam ba nyngkong ba kum ka seng ngi ïa shim. Nangne shakhmat ngin nang pynïajur shuh ka jingkhih ka jong ngi. Kan lada ka poi ha u pud ba ngi hap ïa mih madan, ba ngi hap mih surok ruh ngin ïa mih. Hynrei dei ïa kaba mynta ngin dang ïa pynshna shuh kine ki ïing, namar ba kumba jingïoh jingtip ka jong ngi, ki don ki riew ki niam jong kiwei kiwei pat kiba sponsor ïa kine ki bar jylla kiban shong kane ka jaka. Te lada kum kita ki lah ban sponsor ba kin shong ha kine ki jaka, te ngi na ka liang ka seng ruh ngi lah ban pynïarap ki para doh para snam kiba duna ha ka kot, ka ïoh ka kot ba ngin pynshna ïing ïa ki, bad ma ki hi ki lah ban wan sah hangne. Bad na dong shi dong kan pynbiang na ka seng, bad hynrei kyrpad ba baroh kiba wan, ki para dkhot ba kin pyntip sha ki office jong ka KSU, ha man i shnong i thaw ba ki office ba ki don hapoh sor Shillong ne shawei shawei ki district, ba lada ki donkam ki lah ban wan shane. Ngim sngew ïa haba ki don case kumta te kumno shisien dang ïa lah ban shna na ka por sha ka por. Na ka liang ka ju ïa i ka shnong, la ju put shnong. Na ka liang ka shnong ruh ki ruh ki lah batai, ki bor ki lah batai. Ki lah kren ïa ka halor kane kumta. Ki ruh ki don ki sngewkti lang ki ai ka jingkyrshan ruh. Kan ka dei ki delegate sa dang long bi ai. Skip no bri ki bi ai. Ka shnong kam ai certificate, ka shnong kam pynshai ngi ki ai ki certificate. Kim shu ithuh. Hynrei namar ba kane ka dei ka jaka jong ka sorkar. Ki ruh kim lah ban mih shakhmat, ka dei jaka jong ka shnong, ka shnong ka lah. Hynrei namar ba ka dei ka jaka jong ka sorkar, te ka dei ka sorkar. Last week kynduh mynno ïa ka shnong. Mynta kine ki sngi ngi dang ïa kynduh. Sa kaba, sa kawei, kumba ngi tip ba kane ka dei ka municipal area. Te hapoh municipal area kim lah ban ri jingdih. Kim lah ban ri mrad. Hynrei kine baroh kiba ki ri masi ki pyntuid ka, kata ka notice ngi la ïoh ma namar ba ha u khyndiat, ha uni u bnai November ne September, November, ngi la ong ïa, ngi la thoh ïa ka dorkhas sha u CEO municipal. Na liang ka municipal ngi ki la ai notice, ki la phah show cause ki ei. Katu ka kut tang ha ka fine. Mynshuwa kine ki briew kim don pynkhana, kim don ei, ki leit open pit. Mynta pat ngi ka municipal ngi pynshna pynkhana, ka pynshna septic tank. Te kane ka municipal ka dang pynskem, pynskem shuh ka jaka sah ka jaka. Mynta ka don kane ka wah safety. Nangta ki pyllait beit ka jakhlia direct ha wah. Kum kata ruh kumno phi lah ban pyllait beit ka, balei num ban pyllait beit kata pat. Ha ka jaka municipal kumno phi lah ban ri jingdih. Haduh ki lah ban ba amend ïa ka Municipal Act, namar katkum ka jingsngewthuh jong nga ba ïa ka Municipal Act kim shah ban ri jingdih. Kumno phi ïoh ban ri jingdih. Te balei kam lah ban ïa kata ruh ki ong ba lah ban ong case. Ngi shu ïa kano kano kaba biang. Ngi la ïaid da ka lynti ka dei. Ngi la, ha man ki ministers concerned ngi la phah ki shithi ki jong ngi, municipal ngi la phah, sha DC ngi la phah na ka por sha por, hynrei ym don ba shim khia. Ba ka jingbym shim khia ka pynlong ïa ngi ba ngi hap mih madan. Kane ka shnong kumno sah te mynta? Kane ngin sa ai ki Khasi ba donkam ban sah, kiba wan pule shane ne kiba ym don ki jaka sah namar ba kine ki briew shane ki sah beaiñ. Na ki phew phew snem kim don ba kim ai kim siew ïa uno uno ruh. Ki don tang katto katne kiba shong slem, kito ki shim ki kam trai ma ki. Te haba ki lah ban sah mynta, ngi sah ngi Khasi ki jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba kumba nga la kren mynne, ki don kine kiwei kiwei ki riewniam kiba sponsor ïa kine ba kin sah hangne. Lehse ban pynbun ïa ka population ka jong ki. Ngim kwah re ba ka namar namar kane ka la dei lypa ka general constituency. Ba ki dang bun shuh ka population jong kine, khlem don kano kano ka mechanism ban check kane ka influx. So concern jong phi ka long mynta, ha kane ka jaka ka wan ki briew ba ki ai, namar shu wan buh ai shnong tu kan. Khlem jingtip jong shnong, khlem ka NOC jong shnong. Tang kata ka problem sha. Kata ka nyngkong, kaba ar kumba nga la batai shaphang ka environment ruh ba ki bret ki ri jingri ha bong shuh area, kata ka dei lypa ban khlem kano kano ka ïing ka dei ban beng, dei ka sang kata ka dei. Ba biang ki wan ki ba, special ma ki wan on the spot, ki survey, ki Ko ju don ang ni jinglang sien ruh ne. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi dang mih madan kum. Hynrei ban ïa kynduh ïa kiwei kiwei ki bor te ngi la ïakynduh na ka por sha ka por. Sa pyntip si ni issue. Bad ïa ka status ruh ma phi ong phi kwah ki status trai la ïa pyntip. Ngi kwah ban tip, ïa kren ruh ngi kwah ban tip. Status jong ka court matter ne ka ruh pyntip eh. Kam don ban briew. Ngi ruh ngi kwah ban shai kata. Lehse da dei ba na ka ki bor pynïaid naduh ki sngi ba nyngkong ba dep la shim khia kine issue da ki la khot la ïakren da la batai ngi kaei ka problem dei. Lehse ngi ruh ngi la lah ban sngewthuh. Hynrei ka jingsngap jar jong phi pat ka pynpyrkhat ngi ba ka don kaei ba sha lyndet kane. Kane la government kam lah te. Kane kiwei kiwei ki jaitbynriew ki lah ban sah, kane ki briew jong ngi ki lah ban sah. Te kane ka dei ka ïing ka shna. Ki briew jong ngi ki sa sah. Ïa sah, ki sa shna shuh ki. La ïakren, la ïakren, la ïakren da ki CA, da ki authorities na government ka revenue. La ïakren naduh mynshuwa. Deputy Commissioner la ïakren na ka por sha ka por. Ngi kwah ban kyntang noh ïa kine ki illegal settlers ne haduh mynta ruh ngi ïoh jubab. Ngi la ai ka deadline ka san sngi ruh ba la kut. Ngim banse ba ngin hap ban kam. Kane em, ba nang kane ka dang long sub judice matter em. Ina stu long sub judice. Wat mano mano ruh ym don authority shuh, ka dei court matter kan. Te ka dei ka lower court na high court ruh mut ngim lah shuh. Ngi lah dei ki riewmadan madan kan. La, whether DC lane ka revenue department. Ngi hap ap ïa ka rai ka court. Tang katai. Oh, stu ïa ka kumba long. Kane ki briew ki sah hi hangne. Ki shu bun tang kine ka dei ban ïa ngi ki. Ngi sa long ba long ki jaka ba dei ki minority ngi hap. Ngi hap ban counter ïa kata, ban counter ïa kata, ngi hap ban pynshlur ïa ki Khasi jong ngi ban sah hangne ki jaka ba. Haba kiwei ki jaitbynriew ki sah beaiñ. Kane ka Oxford ne. Phi la approach ïa ka dorbar shnong eh ban check ïa ka. Na ka liang ka dorbar shnong. Ni ka shnong hi number one da phi rung ka shnong mo. Na ka shnong na ka por sha ka por na ka shnong ruh ki la ju batai ba kim ju ai NOC ïa ki, kim ju ai residence certificate namar ki tip ki ba sah hangne baroh ki ba sah beaiñ. Te na ka shnong ruh na ka por sha ka por ka la ju thoh sha district administration ba dei ban weng ïa ki. Ne ban mar kat dang mih ki sngi ngi dang bun, dang bun, dang bun, dang bun. Mynshuwa ki don tang katto katne ïing, mynta ki la don kumba 70 ïing. Mynshuwa na ki 15 16 mynta ki la poi 70. 70 ïing. Te kat dang mih ki sngi ki dang bun, dang bun. Mynta ngi la i ba kine ki briew ki la sdang ai wai ruh. Kiba la kham shong kham slem, kiba la shong 5 6 snem ki la sdang ban ai wai ruh. Ki la, ki mynta kane ruh ki dang mut ban shna kawei ka godown scrap ne. Hadien ba ngi la ïa khih noh utu te ki sangeh noh. Te lada ka sorkar kam sngap, lada phi ku bor pynïaid phin ïa. Te ka mut nangne shakhmat ki dang bun nang mut shuh. Nangta ngi ïoh ïa ki information ruh ïa kine la sponsor ki, ïa kiwei kiwei ki kynhun niam. Ba te ki sponsor ki. Ba dei ki sponsor lehse ki kwah ban pynbun paid jong ki shane. Te ngim tip ïa kata ka daw sha lyndet. Bad kane kum ngi tip ruh kam phi ong ba kata ka don hapoh court matter eh. La naduh 2019 ngi la ïaid ïa kane, naduh 2019 ka wan por covid te naduh 2019. Naduh 2019 ngi la petition. Kata shu ba nyngkong. Te ka wan por covid te ngi ruh ngi kham da i tang shu. 2022 ngi la ïakynduh biang ïa i DC te por dang don Kong Esawin Dawla. Te ruh ïong to inta shim ïa kata i rai. Da dep ngutu ngi la ïakynduh ïa bun ki ministers ngi la pynsngew ïa kane. Hynrei ngim kham ïoh kano kano response, neither verbally, neither officially, ïa na ka liang ka district administration ka sngap jar beit. Te kum kane ngim lah ban shu ïa sngap kumjuh kumjuh kan. Namar ka ini dei tang iwei jaka. Ki dang bun shuh ki jaka ba kiwei kiwei ki hangtang hangne hapoh Dorbar Shnong ruh ba kiwei kiwei ki bar jylla ki shong beaiñ. Te kumjuh ruh haba dei ba ka Mahadevpura ruh ïa ka long kajuh ka issue. Na forest ki la phah sha DC office, na DC office ka dang saphut. Kam ïaid ka im ka im ka im issue. Te phi da ha por phi trei kam khlem kano kano ka por. Phi shu ïa sngap shu ïa sngap kumne. Te ngim lah ban ngi hap lah. Te ngi jingïaid tang sngi ngi tang ngi dap ban pyrshah. Da ka symbolic. Jong ka symbolic ïa. Ban sngap jong ka district administration ba kam lada ka ong ba ka don kum kita ki case. Lada ka don ba ka don kita. Balei kam wan pyrshah ngi. Balei kam batai ngi. Ngi la batai ki officially, ngi la hand over, ngi la ai ki chithi officially. Balei kim lah ban ai any reply. Ka AU ban reply ngi. Deputy Chief Minister ha u 2022 u la ong ba ha ki lad pathai khubor u ong ba ïa kane kin peit ïa ka revenue department. DC revenue kin peit ïa kine baroh. Ngi la ap ïa ka por ka kham long ei. Mynne kane ruh ngi i biang shisien ai press statement biang ba ka don case.